Kuble pi baro ngi pidang subhai pi shakathuk kubor menta ka janmi shwaban phai ki kubor ki babnya ngine pe choi ki mat pakongsan sedang gajing IT kaya dana gajing pang COVID-19 ya baro ki baladap sau pesan snam shaneng nadu ala sha kasni wat penlong ya gajing jia ha golfing kum kamat penye pher jai benrio ong menteri keterat ki kampo yim iba lakmen bui Laraki ya gajing dap sanpu snam kasni yo light luat kari Bangladesh Shillong bat kakam shna jing shna bat su embroidery kalong kawai nakalat kababiang na kabenta ban kamay jakpo Meghalaya kikubor kibabnya kajing ai injek yada na kajing pang COVID-19 kan sedang na du lashay kasngi Nagabenta kito baro ki balakanjo ya ka saupusan snam karta la kilong ki badon ya ki weipat ki jajing sitop kito ki baladap saupusan snam karta ki deiban long ki balakha hashwa ka shitarek ubanai kala lingkot usnam khat khandai spa nyo punyo baro ki balakanjo ya kani karta bat ki balatamru kumju kila ban register yala de lingba ka Cowen system na ka benta ban book ya ki appointment ban I inject Kila aru ban register yala di hakajaka ba penlong ya ka jing ai inject da ka ballet check vaccination center hadien ka por lai baje janmet ringkat kinu ki kot ban pensisha hadu menta ki dan pala nrio kulur lai pho lak ngut ki bala dab ban ai ya ka ni ka inject hapo kari ki dan palat san pulai hajar ngut ki badang yo thma ya ka ni ka jingpang ha kari ha kini ki arpsau kanta bala dab ka bala kentio ya ka jing don jong ki badang yo ya ka ni ka jingpang palat shiklor arpho lak ngut Menteri ketenat ki kampo yang ke jela Meghalaya uba lakmen rumboy henen kesngi ula ong ba amde ban penya pher jat benrio lingba ka jingjia sha thombor jong ki laingut ki samla ha golf ka balaya lam sha ka jingyap no jong uwei usamla bat ki pulet ki dang penlong ya ka jing thwet ban lap ya ki badon kti ha ka ne ka kam habaya kren bat ki nong tho kubor uba rumboy ula pentep ba superintendent of police East Khasi Hills ula shna ya ka kun hon tokit bakarpang ban tokit halor ka ne ka jingjia uba rumboy ula ong ba baro ki nong shong shnong ki don kam ban don ka jingya tli khnang ban khanglat ya kum ki ne ki jat jingjia the special investigation team to see that this type of thing, because we are very serious with this type of crime. We didn't want this type of crime to happen again and again. So we try to, for the speed investigation of this thing, to nab the culprit, and also so that if, let's hope, the culprit be nabbed earliest and charge sheet could be filed at the earliest. Assistant High Commissioner Kari Bangladesh, ula penlong ya ka program ha Asian Confluence Shillong henen kasngi banrakhe ya ka Jubilee siar na ka benta ka jingyo light luat kari bat kinong shong shnong ka Bangladesh usumbon menteri rangba ka jela Meghalaya uba Preston Tensong ulalong ukongsan hagani ka program laya don lang da u Chief Secretary u MS Rao bat u President ka Asian Confluence u Dr. Bibi Datta Haba ajingkren hagani kasngi usumbon menteri rangba uba Preston Tensong ula mat phang halor ka jingdon kam bandon ka jingetre lang habaro artli kiri khnang ban kinteu ya ka khai pateng Very soon we are going to improve the land cost system of Ranikot, which is very important. Cherekau, which is very important. And I'm sure from the other side, from Bangladesh side, you are doing the same way. So in Garo Hills, in Mahendraganj, Gasopara, Umkyang, we wanted to improve the infrastructure so that the trade activities, as I said to you, will double than what we are today. Kajing su embroidery bat ki kamshna jingshna kalong sakaway pat kalat ban kamay jakpo hakajala bat karihi baro kaway hakajuk kapor ka pinku burom yaki kinthay ki ba imsngi nakani daga ba pinla yaki bakin pinda pinbiang daladi kaway na kum kani ka nuksa lapan I daga Shubham Charitable Association hapo ka scheme Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana
tungin nakmi halor kani khubor Bala ban her klem ki kor henry om klem ka jingnang jingtib bat jingtibet kaya hapshi bun e bat kani ka khana ka bade shapang ki jingintio ya ka jingpetibet hakikam Kajing genti ya kijing pentibet hakikam kalong ka atiar ka babyang bha banyo kam yo jam hadin jong kajing khi jong ka khlam covid khat khandai ka kamram jungi kinthe ha ka yo ka kot kalong kajing ele ka bathamai ha ka imlang sa lang mat ka wein ka nuksa halor ka ni ka de ka shubham charitable association ka bahapo ka scheme pradhan mantri kaushal vikas yojana ha ka jing kran bat ka dd news Shillong e chairperson jong ka shubham charitable association skill development center e mrs pushpa bajaj Shillong ba ka jing thmu jong ka ni ka center kalong ban penshulur bat penkubor ya kitu ki long kami bat ki khanna samla kanthei ki bawan na ka long yeng ka baduk bakurdu nadu snam khat khandai spa prabhupra आज हमारे समाज में जो आम महिलाएं हैं वो बहुत दबाव में रहती हैं, बहुत ज़्यादा आर्थिक कष्ट के जो उनको झेलना पड़ता है, उनके ऊपर बहुत सी जिम्मेवारियां होती हैं। उनको इस वेदना से कैसे बाहर निकालना, उनको आर्थिक रूप से सशक्त करना, आत्मनिर्भर बनाना, इसी उद्देश्य से मैंने ये संस्था का प्रारंभ किया था। kani ka center hadu bentak lala ban ajing hikai shakumba khatwe hajar ngut ki khanna kanthei bat ki long kami ha ka ba la ajing hikai banchna jingshna batsu embroidery khanang ban panla yaki banyeng halaki jong ki kijan Nang adap nang ning na kuasi bangan yo long bangan bersang nan kumno ban le dai jong na jong ka ban kong ta ka dai ka tai Adap nang ni dia ngan ni la ka jong dia ngan le long bat embroidery bat kasuk ka than nang dei tang ka taru ka long tang ngan yo ban ni ka training center an yo ai jing kai sikiwi ru kiba kwa ban long independent kumba kwa ila de bang long independent yang halo ki kijan dia ngan kwa ki long tang la ban sakhi baka kamsu embroidery bachna jingshna kalala ban wanra ya ka jimuntoy ha ka jilla bat ha ka lengkari kaladai ru ka por ban pen ko bor ki kinthei ha ka ni ka tanat ban pen tibet yaki ha ki jat kam ki basei so khana bakin la banyale bat ki jing e ha ka liang ka yo ka kon bureau report dd news Shillong Hagajala Assam bat West Bengal baro ki jingdon kam la deban pinbyang nak benta ka jing pinlong yakawat ba ar jong ka election shaka ying dor bar thau an jong gini ki jilla ka banlong la shai ka sngi ka election commission ka larai ban pindon kam da ka voter verifiable paper audit trial VVPAT ringkat bat ka electronic voting machine EVM habaro ki jaka thap vote kum shibinta ban wanra ya ka jing thap vote ka bakhod basuba bat ka ba isongkhia Ladabru ban pinbyang ya ki EVM bat ki VVPAT khnang ba ka jing thap vote kan long ka bayat bed yarinti Hapadeng jong ka jing penlong ya ki election sha ka ying dor bar thau an ha ki south li ki jilla bat union territory ka tanat plating ka kala pentep ba ka jing ai ya ka baha jong ki electoral bonds ka ba khan riu an sa sedang bandi nadu ka shitarik hadu ka shiphotarik uyayong ka electoral bonds kalong kum kawai na kilat ban bha pisa sha ki seng san perthai kum shibinta ban wanra ya ka jing khot ha ka jing ai jing ya rap pisa sha ki seng san perthai tang ki seng san perthai ki baladap ban register hapo ka section 29A jong ka an representation of the people act bat ki badon omduna way na kashispa ki vote haka general election baladap shaka ying dorbar lok sabha lani ka ying dorbar thau an jong ka jilla kinla banyo ya ka electoral bond mentapan ine pe ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha Shillong ka jingshit kalong arpsau point new degree celsius bat ka jing kriat kalong khat r point way degree celsius Kajing sngam ka haw kalong nyupsaw na kashispa minstap bat sanpu ar na kashispa janmiet. Kajing hap slap kalong ar pupra point saw millimeter. Kala bandon kajing hap slap bat kajing tir upar thar Shillong bat ki jaka ba marjan. Ngipen kan mau ya phi ba yakani ko khubor jongi pila ruban page live ha ka YouTube page jonga DD News Shillong na lor ba POE ha ki television
Pila ban late shaka YouTube channel jonga DD News Shillong nagabenta ki khubor ba man lakasngi. Shwaban poi shaka bakut jonga thup khubor ngine pej biang sa sin ya kimat bakongsan. Sedang gajing artika yada na gajing pang COVID-19 ya baru ki baladap South San Snam Shanai na dua la syai kasini. Wat penlong ya gajing jia ha golf link kum kamat penya pia jai benrio ong menteri katana ki kampo yen ki ba lak kemen bendui. Laraki ya gajing dap sampol Snam kasni yo lai lut kari Bangladesh ha Shillong. Batakam shna jing shna bat su embroidery ka long ka way na kalat ka babiang na kabenta ban kamay jakpo Meghalaya. Ti parlo katung ila poi shaka bakut joga thup kubor jungi menta gazan miet hadu bangin dia syembiang la syai kasni kublai phi baro. Gua ban kia pura netang kendian pura te habatiet bet bahaya kisap kasap plus F Ka plus F? hakabam bangib te yekamet namar